Ka Asha school ka badon ha Happy Valley Shillong ka school ka bakerpang ka ba ay jengi kai ki khna ki badon ka jingtuna ki department kala Rakhe ka Jubili Rupa menta kasngi. Las dangya ka ni ka school house nem khat khandai spak khandai pupra but kala long ka jing nong lam linti ha ka ban ay ki jing nang jing start ka bakerpang sha ki khna pule kat kum ka jing don kam ka jongki. Kani ke school ka hap hapo ka jing penyai ba jing pet ka headquarter 101 area da ka 58 Gorkha Training Center Shillong ka Dr. Nivedita Malik ka balong ka zonal president jong ka Army Wives Welfare Association 101 area kalayashim benta ha ka ka program kum ka kongsan ha ka jing ai jing kren jong ka kalaya ro ka management committee jong ka school na ka benta ka jing la ban ai ka jing kai ka babhatam na ka benta ki khna but ka jing la ban penlong ya ka Asha school ka way na ki school kerpang ka babiang bha ka ru kompanya ha ka than